Wadah pedang gejing mana ke office SDO Penursla Civil Subdivision haka janmiat jong ke artarik urisau araja arpusan ba amsha ban yat kali lengba ke Surok na lat lengkot cepen ursla kum kejing yada yok don ke jing tua mau jing tua kendau haka te ke benda jong Surok hadan sieng penban dang don ki balik Shlur. Kini kejing lek Shlur kalau penlong ya kawai ke kali Alto Tourist ke badan yo registration number ML05U not R not kendai ban sya Lynshop haka jing tua mau haka pormen mit. Laong bemaria hap mau ki badan haka kali ki la phat krat bat e eka haka te jaka bat kate ka kali ka la pat lut ki yen. Shu ki bor pulet ki myo jing pentep na ki try kali ya kate jingja bat ki lai thu bagi ba shong haka te ka kali ki la weng ye ki mau ba khang ban yat kali bala bu khnang daka company bepen trai ya ka benta Surok. Haka janmiat jong ka ar tarik urisau araja arpusan ki video ki bala ring ya ka sharing lum harut Surok lat lengkot sa Pomlum ki pen i ba kate ka sharing kala sedang tua biang namar ka jing slam bat kani ka sharing lum kala tua haka tayo bala dam bat wan ra ru ya ka jing bam lat kali ka bahadu lais ngi lenter. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kata i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.